Sniawsarong u man kam ka kynthai. Neibhah i khlem i kat ki lum bah. Ïalluh i kat ki um duriaw. Man i ki nongjop kiwa khlieh duh kat ki lyoh ha suiñ bdeng. Jem i kam ka ïor, eh i kam u moo, ma i kam i diñ. Em dor i kat i rupa, kordor i kat i ksiar. Syatt dor i kat ki moo kordor kiwa phyrnai tam ha pyrthai baroh kawei. Ka ïachem lang i Women CLF Cooperative Society Women's Day Celebration da ïoh ko pynman ïa ka Women's Day Celebration hajrong ka theme Give and Gain ha ka 9 tarik u Wisuh 2026 ha Ïung Dorbar Hall, Namdongbi. Ïa kane ka jingïalang da pynlai da ka chairperson ka Kong Memlang Mukhim na ka Mukhnang VO. Da ïoh leh ïa ki kyntien maitphang ka Kong Nerinda Shylla kawa man leh ka treasurer yong ka CLF. Bud wan sa i Chad Pdiang Warom na ka Krem Siang VO. Da ïoh leh ïa ki jingklam na u waheh chnong yong ka Namdongbi, Ma Damian War. Bud wan sa i klam na u chief guest Ma Dawan Lyngdoh, da man leh u waheh chnong yong ka Namdong A. Ha kane ka sngi na liang yong u Ma Dawan da batai che u hei jingïatoh kamon u lai luti neibynta u wanrah ïa ka jingmyntoi ha ka imlang sahlang. Batai bniah u leh wa ka sorkar pdeng da thuh ko ki lad ki luti u pynïoh ïa ki skim kiwa pher wa pher neibynta u ïarap cha ki manyung kiwa em ha ka jingkut lad. Da ïoh leh i klam na ka resource person ka Kong Juliana Ryngkhlem wa da ong ko sniawsarong o i kam ka kynthai, khlan i kat ki lum bah, ïalluh i kat ka um duriaw. Man i ki nongjop kiwa ha khlieh duh kat ki lyoh ha ka suiñ bneng. Jem i kam ka ïor, eh i kam u moo. Man i kam i ding, rem dor i kat i rupa, syatt dor i kat i ksiar. Kawa mut i kam ki kynthai hap man i ka nongmuna wa ki nuksa kiwa bha ha khmat yong ka pyrthai. Ha kane ka sngi ka CLF da pynman ko leh ïa ki sport kiwa bun jait naduh ka sack race, race kamjooh wei pyndap um klong. Ha kane ka sports em lang ka jingsam prize cha ki nongjop. Ïa ka jingsngewnguh ïa U Blai neibynta kane ka por kordor ïa lum lang hini. Ïa khublei ka chairperson kawa pynlai ka meeting, president wa da pdiang sngewbha ïa i, member lyngba u Syntu, di por waheh chnong da klam shuwa ïa nga wa da pynsngew hi to wa kane ka sngi. I waheh ki u ïa em lang waroh ban kyrpang ïa i resource person wa dang batai pynchi pynsngewthuh chuh chuh ïa phi. Wei to wa kane ka sngi u kyrpang ïa phi ki manbei, kyrpang te ka sngi burom u suk ïa phi waroh, U Blai Kynrad dang kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ki liang waroh, khamtam ha ki kam ki jam. Te na ka liang yong nga ym klam ruh hi to u sngi burom yong phi, hynrei i bha resource person da em ki kwah klam katto katne ki bynta u hi to u ka imlang sahlang yong i, ki bynta ki jingeh kiwa ta khuh i. Ai jan bun na phi ne ni wan ki nongkitkam yong ki EO na ki chnong bapher bapher. Ka CLF em hini em phi duh 10 tylli ki chnong. Kam ki nongkitkam sngewthuh i. Ka jinglai luti bun tylli ki jingeh ki u mad i. Teng teng duh jingkyrmen i, teng teng pyrkhat i wat u dam u ïeh noh i kam leh. Kate to ka jingman bru long bru yong i. Teng teng khamtam para kynthai wat i para chynrang leh jingkreh kam teng teng manda em kata ka jingïakreh lang. Em bad ka jingduh jingkyrmen, ka jingartatien, u pteng i ban ban kam. Te nga hap pait ïa ka jingsdang ïa ki VO snem 2016-17, i por dang sdang ki wan shini u pynsngewthuh. Ko eh ïa iwa u pteng lane u lai ka kam shaphrang. Hynrei ki nongkreh u stad ku chemphang lyngba ka jingthung yong ka block. Bad i jingpor ki nongkreh ku jied ki chnong u pher u pher, ïa u suk lai bait lai rynti. Hynrei kat dang kylla u snem ïa wan nang mih wan da kylla biang shei tlot. Kyrkhu te ka mon pynkhlan i, khamtam ma mi nongkitkam, ong te ne um to u man i ku duh jingkyrmen. I wan thaw wa tam ma duna, to u man i ku pynbait neibynta u ïe i ku shaphrang. Kam ka sorkar da mang kyrpang ko. Di ba ka jingrakhe kyrpang ïa kane ka sngi burom yong phi leh to u thuh ïa ki lad luti u ka mon u pynïarkat kyrdan, u em kata ka jingïaryngkat wa u kynthai wa ki chynrang, hei wan wan kam, hei khih kreh, hei kamai ki jih, lane hei wan wan bynta. Neitei daw da buh kyrpang ïa nin ka sngi u man kam ka sngi kynmaw burom ïa ki kynthai. Horo ka wi ka pyrthai ka wow pait lang i neibynta i miet i bha, da iwa ïaryngkat lang ha i bynta iwa pher wa pher iwa i i em i. Ka rukom te, u pait wa ka sorkar India ka ïong i da tymmi ka ki jingïarap ha ki bynta wa pher wa pher. Wat la dam e ka direct da ki scheme, hynrei da pyrshang u ïarap hi dur ïong subsidy, hi dur ïong ki loan, neibynta u e bor ïa phi u tyllun ïa ki kam ha ki bynta wa pher wa pher, neibynta ka kamai kajih. Ka rukom te sngewthuh ïa ka jingtyllun ïong phi ki kam, khamtam ki nongkitkam. Un jait u mad phi, nyngkong doh ka jingshah kynnoh ha ki bynta wa pher wa pher. Ka jingeh u pynlai ki kam ki jam. Khamtam kata ka jingduna, ka jingïakren kam. Kawi teng teng suk i u e hynrei shitom mane u ïoh biang i katai ko dep i u e. Te toh ka bynta ka practice ko dang em ha i khamtam sa ki thaiñ nongkyndong ko wa um pu em u sngewthuh ba i ïa jingkordor ïong ka kamai kajih ha ki bynta ko toh u pynlait pynwan i kam pisa tyngka. Ka rukom te sngewthuh kane toh ka bynta ko khia tam toh ka ïong phi kiwa khmat duh ki nongkitkam ïong i. Hynrei la katte la kam ka jingkyntu ka jingïakren lang wa phi, ong pyrshang ba i u lai shaphrang. I ba i wan i wan i kam le u jop i toh lyngba ki jingeh. I wan wan kam em jingeh toh i tem toh hi kam le nim em hi man i le iwa janai haduh katte katte. Hynrei ki kam ki u kreh ki u mad shibun tylli ki jingeh, kite toh ki u man ki soh ki u thiang ha ka sngi ko khatduh ki jinglai luti ïong i kam ki bru. Kyntu ïa phi kam ki nongkitkam, u man phi kiwa ïai shah ïa ki jingeh bad ha jui por phi te khuh i wan i wan jingeh. Nyngkong toh ka jingkhut lang sha ka miej ïong ka jingïaklam, ka jingïasngewthuh jingmut, kate toh ko em kam duh. I ba i wan i wan iwa sniaw phi ki khamtam ki khubor hamsaia. U phai khamtam ki man bei ïong i ki kynthai ka ngum toh kynnoh. Ma teng teng i wan i wan i bynta em u man i u sakhiat. Ïoh khubor ni ni tai pynman kylla ki i u man i sih i roi. Um ji u ïatei ha ka kynhun ki ïong i lane ha ka wan kon ka kruk. I wan wan i sniaw i khubor hamsaia barabor toh ruah i sha ka miej ïong ka jingïaklam, ka jingsngewthuh jingmut. Teng teng i um em shu ïaklam shalti syngkeiñ. Hynrei man da ïoh phi ïa sngewthuh jingmut teng teng um em man i u sakhiat. Hynrei u sniaw i shini shitai um em man i daw iwa haduh u thut i kam i jam ïong i. Hynrei lada ym khut i ka jingïaklam, lada ym em i ka jingïasngewthuh jingmut, ini i kyntien hamsaia pynman ka i ka group ka ïong i wat u dam ka lane u duh ka le, lane wat i ka VO ka ïong i u fail ka le. Kam kini ki bynta ki jingeh ki u ïatyngkhuh kam ki nongïalam, em kam u chim ki jingbakhleh, u khut i wan i wan i klam nei bynta ki jingsngewthuh. Nei ba ki jingïasngewthuh, mih ki jingïaleh, mih ki jingum ïa pdiang lang, te pynïoh kate poi ki jingkut lem u te u soh u thiang. Hynrei lada em ki jingïaklam, ki jingïasngewthuh jingmut, ki jingïapynïoh pynkdaw, kate toh ka bynta ko wa ji u jop i wan i wan jingeh. Lada kawi ka bynta ko wa pait ïa ka dong ka thaiñ ïong i, ïa ki jingsahdien, lada phai ka pure puthi ha ki bynta u pher u pher. Haduh kane khyllipmat le, ïoh si boi i ka wan hini, da em lut i Aadhaar, da em lut i ki documents ko em kam ha ki bynta u pher u pher. Hynrei lada pait wan i ha ki shnong ka thaw ïong i, nga ïa jan shini horo kawi kawi ki shnong le, da em bait kita ki mawjynthut, lane kita ki bru ïong i ki ym pu sngewthuh, lane ki ym pu pdiang ïa ki jingïaid luti ïong ka sorkar ïong i ha ki bynta u pher u pher. Ka rukom te phi kam ki nongkitkam, kam ki leaders kiwa em lang ne hini, don chim lang i ka jingkitkhlieh nei bynta u pynsngewthuh kat wa shai bor ïong i. Nin ka dang lai luti dang pyrkhat ïa kawi ka jinglai luti, wei toh wa ki nongkitkam ïong i. Bun katto katne ki nongïalam ïong i wat hapoh balang lane hapoh ki kynhun u pher u pher. Teng teng wat ki nongïalam ïong i le um e lad ki khon ïong i, u lai ki pure puthi, u pyndep ki jingpure puthi ïong ki, lane wat u sdang ki jingpure puthi ïong ki le, u sniaw um em kam. Hynrei teng teng chem ki bru toh ki tymmen u san, teng teng toh ki rangbah balang, teng teng toh ki nongïalam balang ki ïong i. Hynrei sngewthuh i lada i man kam i nongïalam khlem ka jingtip ïong i khamtam i ka thoh ka tar ka pure puthi, um toh ko suk i. Da mynta lada i kwah ki khon ïong i u man ki kam ki nongïalam khlem ka jingnang jingstad ha kane ka juk ko katne, um toh de ko suk. Ni ba u ksoh ïa khlieh ïong i um toh de ko suk i. Teng teng dei thoh i dei record i le nang mylling i, i wan wa toh u leh i. Ka rukom te ka jingnang jingstad ha kane ka juk em kam nga haduh katte katte. Lada kwah i u man ki nongïalam ha ka shnong ka thaw, khlem i stad tip um hoi ki i. Lada kwah i u man ki nongïalam hapoh ka balang lane ka wan ka wan kynhun, khlem i stad i tip sngewthuh um toh ko suk i. U man mynta kam rangbah balang kam tymmen basan lem tip u pure ka Bible lane ki wan wan jingthoh ki u hikai, nei bynta ki paidbah ngi sngewthuh i, um toh ko suk i nga man nongïalam ma, lane wat ki paidbah tang jied le um jied ki nga. Lada kwah i ki khon ïong i man pastor, ki man phadar, ki u em ki wan ki wan ki lain ki u stad wa tip. Sngewthuh i, lada khlem ka puræ puthi um ïoh ki ïa kane ka kyrdan. Kyrkhu ten ton man ki nongpynche ïa ki paidbah ki ïong i. U ïoh ïa kata ka jingstad katne sngewthuh i. Khlem ki kot ki sla ki u biang ki documents ki ïong i neibynta pynemkam ïa ki thaw puræ puthi ïong i. Lane ki u ïaling i wa ka sorkar sngewthuh i wam ye u lai shaphrang. Kyrkhu te kini to ki bynta ki wa emkam ïa i neibynta u ïa kulang i waroh. Sngewthuh ka imlang sahlang lada em ar ngut le ngut ki wa man ki wa thut ki kam ki jam ïong i le pynïoh thut lang waroh. Kam ong i ka kti ïong i lada jia chitom ka wi ka priam kti le ka met ïong i waroh chitom ka. Mynta la ki nongchong chnong ïong i chi yung ar yung man ki wa ym sngewthuh i kata ka jingemkam ïong ka imlang sahlang. Lada em kita ka jingïakreh lang sngewthuh i man ki ki mo jynthut neibynta u pyntyllun ïa ka roi ka par khamtam ïa ka miet ka bha ka imlang sahlang ïong i. Kyrkhu te kam kini ki bynta sngewthuh i kam ki manbei ki u rap ïa u pynwandur u pynsngewthuh. Kamram ka ïong phi kam ka kynhun u thuh ïa ki lad luti ka mon pynche u pynsngewthuh ïa ki para nongchong chnong ïong i ki paralok ki u maya ïong i ki para marjan ïong i. Ong ïa phi kini ka kam to ko suk. Ko eh haduh katta katta. Kyrkhu te im ha ka juk ïong jingche wa ïoh ïa ka bor ïong ka jingstad saïan khamtam ïong ka social media kane ki jingkylla ki u pher u pher ki wa shi sngi ar sngi mih ki jingkylla. Ini waroh jani em job card phi, tip ha phi da ïoh mo ki jingkylla khamtam ha ka chondur ale wa da ïoh lang waroh. Teng teng pynkomik ki i pynryngkhai ki i. Pat da jui por teng teng pyntim pyntla ki i ni ba le. Ym toh ko suk ïa ki kam ki jam ïong i. Kyrkhu te kam kani la phi la ki khon ki kti ïong i ki nongkreh kam ïong i lym toh ko tip ko stad. Te si wan poi ki i. Tang pyntyllun ïa kani ka kam le ym toh ko suk. Kani te daw. Nyngkong ruh ko khmat duh kani ka juk ko im i katni kam ki manbei. Em kam nyngkong duh i ba ki khon ki kti ïong i to ïoh ki ïa ka jingnang ka jingstad. Ka mon u leh i kani nyngkong to ka jingsngewthuh ka jingkitkhlieh ïong i kam ki manbei ki manpa ha kano ka luti la i ma dei jui por la ka mon u i lad u i luti i khon ki kti ïong i u ïoh ki jingnang jingstad. Ka ong tene i ku em phi ku em hini kam ki manbei ngai ajan kate da man lypa phi ki wa leh. Hynrei ka mon wan u ïarap i ki paralok ïong i ki um sngewthuh. Kate to ka bynta ku wa em kam tam i. Ne hini leh duna phi sngewthuh ba i waroh ki chnong da phah phi. I jingskhiat i jingichem lang kam da khut kyrpang i ka resource person ni bynta u patai i. I bthan ki chief guest sngewthuh i ka jingwai ni ka program ïong phi hynrei ka symboh ku em kam tam ni bynta ka ïong phi ne ka sngi to ka resource person ku da khut kyrpang phi ni bynta u klam u batai u pynche ka ïa ka kani ka sngi man i leh pynem burom ïa kani ka sngi lane i leh kynmaw burom ïa ki kynthai. Kate to ka daw. Kane te daw ni bha ka jingsngewtrei ïong i ka jingsngewkhia ïong i lane u em kita ka jingïathut lane kita ka jingsngew ïoh nong ïong i. Ne te daw um poi chiwon chiwon. Kyrkhu te ka theme sngi ïong phi ne ka sngi give and gain ma. I ni bynta u myntoi. Te ku nyngkong duh to i to ka bor ku kordor ka ïong nga ka ïong phi. Ku ar to ka bor jingmut jingpyrkhat ïong i ka jingstad ka jingchemphang ka ïong i to u i. Kate to ku nyngkong duh to ka contribution ku i i u i ha ka imlang sahlang. Nyngkong to ka bor ku kordor ka ïong i, ku ar to ka jingstad ka jingtip ku em ha i, ni bynta u ïa share lang i wa i wi tawan, ni bynta u ïa ku chaphrang. Kate to ka bynta. Re sngewthuh i ka jingwam ji u pdiang i te jingeh waroh ha ka kynhun ngal ni ki group ki wa pher pher ki wi em i, te ni te daw bun ki bynta ki wa hi thaw man i ku ïoh nong, hi thaw man i ku pynïoh nong, pynman kylla i ki wa pynduh nong lang i waroh. Ni ba lada em jingthut wi ar tylli sngewthuh i, lada em yi hai pynbait pynbha thut lang ki i waroh. Kate to ka bynta ku wa chem ïa ka imlang sahlang ïa ki jingeh ïong i ha ki jinglai luti khamtam ha ki jingkreh kam. Te kate kat ka um kate le kam ka shuwa pynkut session kam ka jingkyntu kynrong lang ïa phi kam ki nongkitkam ïong ki VO bad i joi por ïong ka CLF. Sngewthuh ïa kini ki jingeh waroh ïong phi u buh ki chadien. Hynrei ka mon ïa khun ïa kini ki jingeh, ka mon pynsngewthuh ïa ki para members ki ïong phi. Ni bynta u lai chaphrang u pteng ïa ki kam bad khamtam ni bynta u pyntyllun ïa ka roi ka par ha ki bynta wa bha ni bynta ka mynstep mynkawi ki ïong i. Ni ba sngewthuh i lada em phi 10 tylli ki group sngewthuh um yi success waroh lane um yi kita ki group waroh jop. At least lada jop tang kawi, lada bha tang kawi, ar tylli pynïoh kate to ka nongmuna i u ka mon bud i kata ko bha. Kate um to manda bha ki wi manda ku ki wi ki group ki chon i bi chini i kata ko ku. Ko khian do ka example ko kwah u pachat i phi chwa poi chwa kut. Sha i shini ki nongrep jhur kine kita nang duna bha ki. Hynrei sngewthuh i mynta lada wan u ni u Songbe, u heh shnong ka sam ïa phi waroh mynta. Sngewthuh i tang shi kdoh samen leh ym ïoh phi leit dai ha ïaw. Tang kat bam leh ym ïoh. Teng teng jai jai than ïa mlyngngoh u thung. Hynrei sngewthuh ki wan ku em interest, hynrei ki wan ku ïa sakhiat, u pynlai kane ka kam i lad ïa ki shaphrang. Neibynta u leh ki tei kam. Kam ka jingmut ïa ki sngewthuh kumne u ong ka Kong Melinda Lyngdoh, ha ka shnong Namdong A ïong i. Ko man ka wi na ka member ko man active. Hynrei ju i por la i ka jingïaroh ïa ka wa ïa sakhiat ko pynlut i por kordor ïong ka. Naduh ka rukom lai, ka rukom wan, ka rukom rep, ka rukom khih. Naduh ka rukom thung, ka rukom tep. Hynrei la kattei sngewthuh ka bor samen to ko suk. Hynrei ïoh i man ka nuksa ko bha, lada ki wi te wan bud ki pynïoh ïa ba u em kata ka jingku, ka jingkylla, wat ha ka rukom rep, ka rukom riang leh. Neibhah i shini rep i da ki aïom. La por u slap sngewthuh ym tip tang rep leh. Teng teng rep u saru, wa to kat u bam ei. I rep ki jhur ki wa kat ïoh ei u bam ha ïung. Hynrei ni mynta tumi ïaw, bang duna shini. Hynrei lada ku ym tu kat mynsngat shaneng ïoh ki jhur ki ïoh i thied man ka sngi kylla ki. Shiti ïaw da wi, shiti ïaw da wi. Hynrei sha i shini. Haduh kane ka lima leh sap ai em ka ïaw shnong. Tang shisien shiti ïaw leh bom pu ïoh pynmih ïa ki mar ïong i. Kar kan ten ton chim ïa kane ka nuksa ko bha, yn bud i, i wan ki wa leh ki bru ko bha, neibynta i roi i par, neibynta ïoh i kot ïong i. Ym to bi shini ïa ki hynrei to pait ïa ki ïa ki leh ki. Te to ka bynta. Te ju i por ym to ïang i haduh ïoh symbe na sorkar, haduh ïoh jingïarap na sorkar, neibynta sdang i ni ka kam ko to leh i. I wan wan ïoh na sorkar teng teng lada ym tip i pyrkhat bha. Sñiaw wa ïoh ei i bad hi ju i por ym em sñiaw kordor ïa ki. Hynrei wan wa sai da ka syep ïong i wa pynlut na lade hi rap kheiñ kor ïa ki. I dei to i wa i chem ha ki imlang sahlang ïong i, hi man bru long bru ïong i. To ka ten man ïa ki wa ym to ïang wari do i te leh. Hynrei wan i nuksa wa bha wa leh ki long wa ïoh sar i wi u ïa leh lang, yn pyrchang u ïa leh lang, pyrchang u ïa bud lang. Hynrei lada ym em i te ka sap, to thuh i da ka wi te wan ka sap ko i em i. I bha Blai buh ïa pyrthai. Em i la ka jong ka jong ka sap. Oi phi ka sorkar ni te da kwah lang ko i lang i kata ka jingïaryngkat kyrdan u kynthai u chynrang. Neibhah ym to u chynrang u tbit u man nongïalam. Chem i wat ka hapoh ka ri India ka ïong i leh. Ki kynthai em ki bynta u pher u pher, em ki ha ka position u pher u pher ni mynta u ïalam lang ki imlang sahlang. Lada phai naduh ki MP, ki MLA, wa ki department u pher u pher leh kane ïa ki kynthai leh em lang ki. Em lang teng teng em ki kynthai leh u tbit. Te hi ju i por leh lada phai ki ha ki kam ha ki imlang sahlang. Ym to du kynthai u du chynrang u biang bor. Teng teng kynthai leh em ba i te u biang bor. Hynrei ki imlang sahlang u im i katne to. U nyngkong do ka jingduna to ka burom, ka ïa burom ka liang, ka akor ka burom ha ki imlang sahlang. Te to la ka mon ka mon 70% da du i ka kate. 70% naduh ïa ka imlang ka burom ka akor ka imlang sahlang ïong i, naduh u khian naduh u heh. Kata kat kam ka jingïoh ïong nga ka dong ka thaiñ ïong i, um ïoh ban ïoh ïoh re shuwa tu wan. Khamtam ha ka lai ka wan ïong i, ka jingchem ka ïong i ha ki shnong ki thaw ïong i, ka burom akor kata da duh ïa ka. Te pynïoh lada khlem hi ka burom akor ha ka jingim ïong i ha ka imlang sahlang, um toh ka wa suk ïa i u pyntyllun i, khamtam u ku shaphrang. Ïoh lada ym ïoh ïa burom ka liang, lada ym ïoh ïa krehlang, pynïoh te toh ka dak ïong ka jinghiar. Ïoh ïoh ha ka spah ka phaw, ïoh u bit u biang ha ka man rung long bruk ïong i. Hynrei kata ka jingïatip lem ïong i dang slem dang hiar ka, bad i jingpor leh ka jingsuk ka jingsaiñ ha ka imlang sahlang u duh ka. Pynïoh man naduh ka jingsuk ka jingsaiñ, man naduh ka burom akor, pynïoh ka imlang sahlang im chan dei ka. Man ki jingïaleh ha ki bynta u pher u pher. Kam ïoh ka pyrthai kata em ki jingïaleh ha ki bynta u pher u pher. Bad i jingpor leh i kam ki imlang sahlang ki shnong ki thaw leh ki jingïaleh ha ki bynta u pher u pher em ka ha ki jingim ïong i. Ter kam te u jop i kini ki jingeh waroh ki wa ker sodong i ngai phi. To nyngkong hi ka jingïaburom ka liang, ka jingïamaya para marjan marpa, ka jingïamaya para shnong para thaw, kata to ko ïoh pyntyllun pynkylla ïa ka imlang sahlang ïong i. Ter kam te kyntu ïa phi kam ki man bei kiwa em lang ne hini. Nto man ïa ki nuksa kiwa bha, bad i jingpor leh nto man ïa kiwa kit khlieh, kiwa len lade, nei bynta pynbha chuh chuh i ïa kini ka kam ka ïong phi, bad khamtam ïa ka CLF, ïa ki VO, ïa ki SSG ki ïong phi kiwa em ha shnong ha thaw. Nton ïa pyrchang i, kat u ïa la pynjanai ïa ki, pyntyllun chuh chuh ïa ki kam. Nto man da em jingeh to eh lang i waroh. U dam i u klam. Nga sngewthuh, hat wa shnong ïong i leh man da lai teng teng ki nongkitkam ïong i man da lai pynsngewthuh ki. Bun jait ki kyntien shah klam ki ha ki bynta u pher u pher. Teng teng sngew mong ba i. Wat da i ïong shynrang leh teng teng man da klam war ki bru di um ïi di u pdiang em ba i kata ka jingsngew. Hynrei para kynthai baroh sngewthuh i. Em ba i bynta i wa sngew eh i u lai shaphrang i ki kam. Man da para dkhot lane para members. Em kata ka jingsngewthuh ïong i lane em kata ka jingpdiang ïong i. Ibon ibon i jingïaklam. Hynrei kam kine waroh, buh ki shadien, hynrei katte la ka ong tene, u buh beit ïa ka thong ïong i shaphrang, wa ka mon ïa ku lang i, yn pdiang iwa ki jingklam ki ïong ki, u man ki jingumsñiawthuh ki ïong ki, hynrei um toh wa shon u bisni ïa i, neibynta ïa ku lang shaphrang. To Blai Kynrad kyrkhu kyrdoh lang ïa phi, waroh ki kynthai ki ïong i, kane ka sngi, pro ka sngi leh, kynmaw burom ïa phi, U Blai Kynrad dang kyrkhu kyrdoh u ïa phi dei shait i nang bad khamtam ki kam ki jam, ki u khih u kreh phi, u man ki u bit u biang, ha pyrdi jingeh, u man ki u lai bait lai ryntih, waroh ki liang. Blai Kynrad kyrkhu kyrdoh lang u ïa i resource person ïong i la kamjooh, neibynta u ïa u e phi jingsneng jinghikai, neibynta ka mynried mynkawi ïong i, khublei shibun. Phi waroh kamjooh leh ïa i ki u da wan dei Jowai, leh ka bynta u e dei ka program u kjat phi. Ka dei u burom ïa u waheh chnong, khamtam ïa u kong chairman u pynlai ïa meeting, ïa u waheh chnong, wa ïa u chief guest u ïong i. Wa i ka jingkhublei u kyrpang tam ïa ka kong Phai Duda, kawa da khut sñiawbha ïa nga ïa u wan e phi kjat kjat ïa ngi jingklam ïa ka bynta kane ka sngi burom ïong i kam ki kynthai. Te u chwa u sdang o, kwah u e sa phi ka jingkhublei, ka u kyrpang tam, wa ïa i da e sakhiat ïa kata ka ryndieng ïong i dei man kynthai. Te heini u khana ïa phi kjat, wa ka man da sdang ïa kane ka Women's Day. I la rakhe ki ka kane ka Women's Day, i la pynem burom ki ka kata ka sngi burom ïong ki kynthai. Da sdang pynem burom ïa kane ka sngi burom ïong ki kynthai, to naduh u snem 1900. Da sdang ïa ka to dei daw wa ha kita ki snem i ki kynthai to bun sien to i u mynla. Ym ïoh khih ïoh kreh wa ri khamtam chnong kyndong ma cha sor dei jooh hi bun ki u mynla. Te ha kane ka jingmynla ïong i bun eh to wa kreh to iwa eh ka jingsu to ka khian. U kreh wan to shibun shibun kynta bha. Te katwa kamte lyngba kine ki jingeh u bun. Asei wi la ha kine ki por u mynshuwa ki kynthai to tang thap vote leh ym shah ki thap vote ki. Kheiñ ki kynthai to kam ki noh ha ki wan e ki kita ka hok ïoh ïoh thap vote. To du ki chynrang ngi ïoh thap vote. Te na kita ki snem kine ki kynthai te sdang ki u pynpaw ïa kita ki jingeh ïong ki. Sdang ki u pynap pynsñiaw ïa ki jingeh ïong ki. Khamtam eh ïa khih ki leh na ka bynta ïoh ïoh ïa kita ka hok ïong ki. Te mynta sdang ki pynleh ïa kine ki jingïakhih ïong ki. Sdang ki pynap pynsñiaw ïa kita ki jingeh ïa chem ki hei thaw khih thaw kreh ïong ki. Te hei te por da ka jingïachah ka ïong ki. Te ha u snem 1975 da e kane ka United Nations ïa kata ka jingtipmit ïa kata ïa u pynem burom ïa ki kynthai. Ne da sdang u e ka jingtipmit ïa ki, da sdang u e kata ka jingkyrchan ïa ki kynthai ha kata ki liang kiwa dawa ki. Katwa kamte naduh u snem 1975 da ïoh ïa kane ka sngi burom ïong ki kynthai. Tang nadien ite na wan ha u snem 1977 na wan da sdang ngan ki u buh ryntih ïa kata ka 8 tarik u bnai March u man ka kam ka sngi burom ïong ki kynthai waroh. Hawa ong ïa ki kynthai waroh ym toh du kat ki man bei. Hynrei waroh ki kynthai ki dap 18 snem shaneng ïa kata ka sngi 8 tarik bnai March toh da man ka sngi burom ïong ki. Te man u snem naduh u snem 1977 da buh ki leh wa ki ktien im sngi. Lane to wa ki ka theme na ka bynta ha ka im sngi waroh shi snem ïa kata ka kyntien ha kawa khnang ïa u tip ïa u kyntu kynrong ïa ka jingim ïong ki kynthai. Neite daw ha une u snem 2026 kata ka ktien im sngi lane ka phang pdeng ïong kata ka Women's Day ïong i ka da man ka give and take. Give and gain. Te kata ka kyntien give and gain. Lada shi kyntien da translate ïa ka, kamwa da dep batai u waheh chnong, kam u da dep batai u chief guest i, sñiaw kawa ong u to wa e ïoh ïoh ka jingmyntoi. Hynrei lada ngam ïalum ha ita ka kyntien, to u da dep beit phang u kjat shaphang kata ka theme, to ong u to wa em kane ka jingeh ïa i por u kordor ïong i, u man i kiwa stad kiwa tip kiwa chemphang, khnang u ïoh ïoh skhem ïa kata ka jingmyntoi. Te ka mut ban ïa i burom kiwa jan waroh jong sñiaw phi kiwa em uwi u mahajon. Chwa u lai un pyrthai u, ong slem bha u lai un pyrthai u. Te bun palat ka spah ka phaw. U e u libo sa bang la, man sa sa nia u bi bang la hi ki por yong rim. U bo u yung la te mi em to, te e u i ki lok yong o. Hawi e u 2 lak, hawi e u 1 lak, hawi e u 50,000, hawi e u 10,000. Tang ki pen lok phi sumar ni ki poisa, te men da wan ha di u hi man ka. Te ki wan ne, men da ïoh ka poisa, kita ki le ngut tong kita, kat kani ka poisa, e u kat, o lem em dang u kat, chok pakhi chok chwa kani ka poisa. Ba dang ïoh nong. Te uta u ba son wan, ong chan ka pisa ki bru da li hap bor em miat ne, ïa to biar ba than ka, ïa to em to ba than ka. Men da wan ha nong lei te da thaw Blai un ke pyrthai ïa o. Te ïa te ka poisa, u te ki lok ïa o le ngut ong i peit ne in ai da pynkreh kani ka poisa, da ïoh nong i. Te ka wan da bu de jingkmen, ong wa no e le, da ong ïa le. Hap em jingmut jingpyrkhat ïa phi, o te phi pynkreh kam. Te ka wan ban hita, sñiaw kam te ong u ta wa e, ïa u ïoh jingmyntoi. Te u ta wan em pynkreh kam, te u duh wi te ka jingmyntoi. Te ini ki ktien wan u ong i, give to gain. Man ki heini da ki kyntien ki ïallu bha, man ki kyntien ki pynshlur ïa ka rukom pyrkhat pyrkhat ka ïong i. Hei jingïatoh wa ka jingleh sbun, wa ka jingïakhreh lang. Hap em i ka jingleh, hap em i ka jingleh sbun, hap em ka jingïakhreh lang. Ka mut da klam che bha u chief guest i tu, shaphang ka jingïakhreh lang. Te ba batai dei phi shaphang ka jingïakhreh lang. Te i dei dang ïong i ki kynthai. Ka i kwah i u man ki kynthai ki u jop hei bynta ka jingim ïong i. Naduh i khih i kreh i, haduh ka jingnang jingstad, haduh ka saiñ hima sima. Khlem da mlien i ïa ka riti ka dustur ïong i. Dei te daw ka CLF ïong phi ne ka sngi, da him ka kani ka lad ha kaba ïa u pynman ïa kani ka sngi ko pynemburom ïa ki kynthai. Khlem da pynwiar i ïa ka riti ka dustur ïong i. Ka mut da ïoh phi ïa ka jingtu ka jingshah pdiang burom heini leh, da leh katkam ka riti ka dustur ïong i ki Pnar. Te i ki kynthai, hei jingïatoh wa ka jingman ïong i ïong ki kynthai waroh hi kiwi. Wa shisien wa da ïeng ïa da ki kynthai, waroh beit ym dam de u ïoh ïa ka jingïoh nong. Ym dam de u man iwa seisoh. I wan i wan leh i u da mut i u da thmu i ha ki imlang sahlang. La da man ha ki khon ki kti, la da man ha ki imlang sahlang, la da man leh ha ka chnong ka thaw. Ki kynthai toh man ki ki chrot bah ïong ka jingkyntu ïa ka roi ka par ïong i. Ka mut da ong ki, ong uwi na u khru pyrkhat ïong i. Stad pyrkhat ïong i te toh u Mahatma Gandhi, ong u wan ni ne. If you educate a man, you educate an individual. If you educate a woman, you educate the entire family. Te toh ong u wan ni ne, lada pyntip pynstad i ïa u chynrang, toh pynïoh pyntip pynstad i du kat ïa samen dang hi. Hynrei lada pyntip pynstad i ïa ka kynthai, da pynïoh da pyntip pynstad i ïa ka waheh ïung ka sem, lane ïa ka ïung ka sem i waroh kawi. Lada ka ruin wan i sha ka motto ïong phi wan ka CLF, ka mut da ong ki heini, our voice is the future. Ka sur ïong phi ka man ka na ka bynta ka mynstep mynkawi. Kane ka mut ka, ka sur ïong phi ha ki kam ki jam kiwa leh phi katni, neibhah ka miat ka bha ïong ka mynstep mynkawi. Kane ka motto ïong phi ne ka sngi ka sñiaw ïaha bha wa kane ka theme, give and gain. Neibhah wa i leh ong kamte, wa phi leh ka jingkreh shitom ïong phi ka man ka ka jingïoh nong ha ka mynstep mynkawi ïong phi, ha ka pateng ka ïong phi. E phi i bor i mynsiem ïong phi, e phi i por ïong phi na ka bynta kane ka CLF ïong man ka wa seisoh, wa man ka wa ïoh jingmyntoi. Te mynta ïoh jingmyntoi kane ka CLF ka ïong phi, i wa ïoh jingmyntoi wa re. Ïoh jingmyntoi wa re toh ki khon ki kti ïong i hi. Neibhah ka jingkreh shitom ïong phi toh pynsuk pynsaiñ ka ïa ka ïung ka sem hi waroh kawi. Te hangto ïa i por ïong phi leh sñiawbha ïa chah skajak ha ka kwah u pynsñiaw phi shaphang ka jingkhro ïong ka jingman kynthai. Heini leh e khana ïa phi da i parom. Em kita ki bru ki da dep bia. Dep ki bia. Dep ba da la liwan ki cha chnong ïong ki. Chong ki ar ngut. Te ong ki, ïa parom ki para ki, ong ki ar ngut ki. I myntu bnai nong, khang ïung ba sbak. Ym shah bru wan tang uwi la shong i ma. Kat kiwa wan leh ym pai ïung i. Ïoh leh kmen i ïa kata ka por dang dep bia ki. Ong kim wai ïung ki ïa, ki shong ki khap la beit hapoh ïung. Dap hadien ar taïew, wan kata ka bei u tu shynrang ka bei u pa u wan. Mynta wan ki tip dwar, shisien tip la wai ar le.